Tonga ai ko play fi ni step ke kerteng ke tong Jesus Christ. But da ke jinget nge kren ni ke tin ke tong play. Na ai kerteng ni ke jinkren jonga ki Nongrim Baskhem. Banyo ye ke Jubab no play. Ngaju ong ye ni borobor but ngaladep kren ni ke ni ru menshwa. Baka Jubab ke tong play ke dan pun rukam. Tama khambun sien ke bangayo na ke tin ke tong play ke day. Bau play Jubab. Haki Nongrim jengi ki brio. Ublay ujubab aga Nongrim ke jau kabola bu aga ketien ke jau. Naga tega daw da pipuli ke Bible pia ban skot ho ia ke jutang pia ban skot ho ia ki jingkular. Ngala keren ia ke nega jinghikai kumno ba uto urang ba shispa. Haga gospel ke jong Lucas kelenang ke benyau. Nadu dekat ke beningkong an puli biang ke ne. Ba kumno ba unu brio uyo ige kamba klem da duai. Klem da walu jisu hayang. Uyo ige kamba, uyo ige juba. Klem da ikendo marmet. Henry uniu brio usnot ho ige bijilio na nige ketien ge joblay. Dengan puli biang sesisian bat nganum repeat show ige bangaladep kren. Tamangindang ye pe na ka Nongrim jong nu brio hi. Ketaka day now Lucas kum nang go benyo ngan puli biang na khot ke bening kong kum ne. Di anda ulala pendep ia ke jing ong jong u baro aga bayos no utau pat ba. Ularung siapa kapena. Tidak nu syakri uai urang ba shispa uba u ubala pang bat atmir ke jingap. Tiba ula yos no siapa u jisu ula pa ui temen besan ki jiu. Uda kerpat yu ubanwan per emu tau syakri jauh. Kita bagi la poya u jisu kila kerpat yu kita ong. Ulang ubadai bamenle igani yu na ba u iga kenja jingi. Bat la tema u ia ke sinagog ini jisu te ula let lembat ki. Tiba jinga syuk na kita ke yeng urang ba shispa ula pa iki lok sya uban ong ku kenrat. Wat pensyito amila dena bangamlang ubadai bamenwan rung apa ke yeng jinga. Sengap ngan empat pulih serum ngan pendep soai kita ke poin ke banga keren hagani ke voice message ke baladap. Kataga day ngakren sipang kajing crowd jong kajing snot ho jong ketien ke jong play ngan ongkom ni kajing crowd jong kataga jinglong ke jong play kabau bu hagani ke Nongrim kataga day kajing snot ho sipang ke jutang kabau play wite bagi brio ke crowd pala da kajing fi ke covenant gani ke jutang kadai ke crowd palat ngan ongfi namala da fi snot ho khamjleu ye gani ke jutang pinyo iba kan pen bet lut ye ke rukom shikri play tofi kan pen bet ye ki jingduai ye ke rukom jinget kan pen bet wat ye ke rukom yo ke rukom snot ho agar rukom shikri play ngala jukren shafanga jutang haki jinghikai jonga menshua mga ong bakidan bunta ligi jutang re kidan gi bakhampau haga Bible kidan hadu sant ligi ni jutang kabanin ko ngi jutang ga bublay yete baru Noah kabaar ga de bu yete baru Abraham kabalay ko yete baru Moses kabasaw yete baru David baru kabasan yete baru Jesus Christ but lada fisnot ho ya ga ni jutang ya kabanganum kren matang sngi lada fisnot ho ya kini gi jutang pinsisnot ho ya karukom nge ya ga Bible ban apply ya ka ga jing imbat kanu ka ba ngi day ban bat kanu ka jutang ka bite bat ngi kanu ka bite bat ki Israel kanu ka ba klamite bat ngi kan pen shay fi ngalapen fi ba ka jutang ka ba blay uyete bat u Abraham wat la ka day bat ka jat ber Israel re ka kentup langingi namar katugulan ang ka ba khatar jong ka kitab Genesis ada pit puli uong kumne kita kiba kerku yeme ngan kerku
yaki kita gi betim me yaki tangan tim bat ki jat penrio baro jong ke pertegi lang ke belakar ku me kamut ke kentup lang ya barok wa pertegi na kata daw uni orang ba sispa nda haba ule ba hai gi jiu nda haba utay gi sinagog jongki u klemtip ba u runglang sege jutang ka bo plewete baru Abraham ka bane junam na syukran chicken tiyan na gani gapar pidon kam bani ay duay yaga jack bani Israel pidon kam yaga bani yang bani side namar uplay un kul khui ga jing em chaw tinga kwa agani gapar banganum shong sa anta fi in the Lord ka covenant ka danru ka jingkular ka baklalong ru ka jutangi namada fi pait bahana ga Bible lada fitiwai klem da tip ya ki nongrim jo ka tien ga joblay ma uniu pri tip tang ba ule ya ka e ka badana ha ga Bible kata de usno tho ban le bahai gi ju tikidan pi ki jingkular na ga Bible ki bakran chapang ka jubab ga joblay ngala pen e fi mana ga tu sina no Lucas longo bishipo ba ladangi lada ki priu ki le bahawat yengi ki priu ki bishakri joblay u jisu ai ke ikhtiar gitu ki ar ngot uang kanu gono ke shnong ga pdiang yo pidon ke ikhtiar ban ong long ke jingsuk gitu ke yeng long ke jingsuk nak ta da ong kumne ong lada ki le bahai fi ki ai ga bam ki ai ga di ba ma bu ki ai fi ga bomot lada ki le bah uang ini ki pen kia ye ki badan hang to ka bomot kadan ka nongrim ga Baskhem ba upriu u yo e no play la ne play le e Jubab kadairu ba kibriu ki le ki ba don kat kum ka jutang ba ka jingkular ka joblay dengan tuai ba play un penshai fi mana gisni ba ka jing shikri play job fi ganam shulang mga yo i gani ga wai ka jing bakla ka jong ki bon ba kibriu khamta ma gani ka ri ki jing ngidan shibon ki jing duna ha ka rukom snot ho ye gani ka jing shisha namar ngayo i ka jing long jing kibriu ka long ba nda ba ngim don kam ngim juat play ngim le ru ngi perkhat tangela de perkhat tangela de ba ndangila pang ni sawat play ndangila jinjar ni sa perkhat ban kumno ban wat yo try ka hat ka ta ga dei ga ba ngayo i ba ki priu bon kilo ringa kran ni ki priu ki ba tip yo ka tin ki job play bale pinduai ba tangela de bale pinduai ba pipan itangela ga jong jing em yo itangela ga jong jing e petang shala ga jong jing sham but perkhat itangela ga jong yeng pikra perkhat lem me ki wei pat ki ba jinjar matwai ba mata ga sngi ba ublay un kul khui fi bala pikwa ba yo i ga juba ba ga jing em jong fi pershang ye ga ban le e na ga mata ga kam ga jong play pershang ban ai shi ga kam ga jong play pershang ye ga ban le ba hai ki briu jong play pershang ban kershan ni ki briu ki bishakri utrai le bahai ki beduk ki berangli le bahai ki khon swet ki kup shiliang sem shiliang ai shi ka kam ka jong play lung ba da ka ba yarap ki briu ki jinjar kan penlong ni pi ba pinyo i kandan kani ka juta kandan kani ka juklar ka ba play unum la yai lai na ka jing em jong tinganum pen slam shu i ka tangin ni le no shagani ka wai pat ka nongrim ka badan hangi ka ba uniu briu ule ya ka ka ba ngan ongkum ne na kwa fin bat bai ka tin ule ya ka la ni ka jing sno tho jong nu briu ka penlingo yo jisu namar ba u play ngan ong no kum ne u jisu wan chu ni ka prthei ba ni kai ki sunran ba ni ka briu tangi gani ga nongrim re kamrum ga jing mo chu ki ka khlem rung wat hangi mentaro kat bau new briu new rang ba shi spa udon ga jing snot ho ye gani ka bau kran hangi dengan puli naglanong ga banyaw Lucas ngan puli ha gani ga por nagad khat ka ba Henry uji su la le lambat ki dia ba jinga shu na ga yeng urang ba shi spa ula pha iki lok sha uban on ko kunrat wat pen shi to melody na bangam long uba dei ba men wan rung apo ga yeng jonga
limni ngam snow ila di uba pit banwan ame. Kani gede kektian ka ba kraw palat ka buang. Henry shuong da kektian. Te on sapen kia yo shakli jawa. Na bangarong ngalang ubriyo ubabo apa ka hukum. Ubadan gisipay po janga. Nga ang hauni kilet tiulet away patru ali uruwan. Para shakli janga le yakani urule. Te bau jisu la yo snow yuni gege. Ula snow pelayu para bola payo ang how to pai ba bodio. Nga ang yipi ngam shim la shem. Kat kini ge jinge wat ha Israel ro. Te haba kita ye ki bala pa ki la let pai pat shakita ge yim. Ki la shem yo tau shakri bau koi papat. Na kerpat ye fi gini ge por bapin. Snap angan al jingi kainang ni. Ka ika Nongrim ka Baskhem ka bapin yo iyo ge Jubab. Aga jingi. Kini ge ika Nongrim ka ba kraw palat aga jing shakri play. Kata ka day babi snot ho ye ka way ka ktin. Kata ka day ka ikhtiar lani ka authority bangi ako. Lana bi snot ho ye ka ni ka authority ka ikhtiar. Kanyarap ye fi bapin snot ho kumnoban shakri yo play. Fi uni urang ba shispa ude briu badan hapo jang ka authority. Haka authority yu kaman haka ikhtiar kabala pun khamti yu daga himaro. Uni urang ba shispa ude nongelam shipai. Ubala pun khamti ye kabor u daga himaro. Udan ke ikhtiar halor ki shispa ngut hibriu kat kabu ong mo u kadebe banong. Kektian jauh ke dan bor nama la back up la ne la kershan ye ke ega bo kren da ke himarom da kaisar. Te dene ke tegadaw uni briu nda habau pakal yu jisu bau nu shakri jauh udan atme de jinya u jisu anganwan bat nda u krem jinga shi ula jan po ye yeng jauh uni briu uwan ke jing snot ho ke bening kong ni briu snot ho lu bau long u briu bamda Angna usno kam da day ba unda wanu jisu adu yeng udan jing sno lang angna de kimi kintin usno red unu brio o tra ngam sno de menda wana no yeng chama ngam long bo petro mawan wan cheme kimi kintin usno tho bu de brio bo pa usno tho bo umbia ushembo jisu de bo ko jom ple be Henry ka Nongrim ka ba kham kraw ka ba pengendit yu jisu ka de ne bau new brio u ongom ne nai wan chi yu chi wat nga sutana nikti bo nai da pen shito fi kat no ki brio ki shito kat no ba ki pen shito ya la di banyo iki kamba kani ka kren wat yang ni ki ba hikai ka tin ka jom play kat no ba ka da pen shito mangi hapa na le adu ye Bagi hapa na late pet gi brio na late duai shidu shaki jaka gi bishalong kendang na late duai gi brio kele ni pen shitam balai na mangim snow tho ye ne ga nongrim go bau rang ba shi spa u snow tho wang balai me da pen shitam banda wana ying juma wang balai mem shu ong nang to de ktien medan ge ikhtiar medan ge bor Lada men shu ong mame nang tu de ktien nga nang ningan ngai Baru syakri jonga un kia angam ngalaban ong ba kani jing hikai pi kadang ka madu kata kata ini bangindan kum kani jing skol pet u ai jing hikai kat yo jisu ubatai ye kani hau jisu ukraina gitu ki nong yalam kita men besan jang jiu uang iki kere ong hau jisu ong kum ne ong naidawan naida pen shitam uang kele ong yu trai ong kum ne ong ngaru ngade brio ubadan apo kabor kabla pen khamti daga himaro lana nga
uang ngadan gisipai po janga nga ong hauni kilai waban kongo ladang ong wan ali una ban wan ladang ong le igani una ple ladang ong le igatai una ple kaktian ga banga kren kadon bor halo gisipai namalapan kamti nga daka himaro fi ngan ongkum ne nga ngadon nga ikhtiar ngamdan kam na pensitom bandalet trehi bandalet mare shayo bandalet mo bandalet mare shanin shitai ban pendap iki kam ri ong na mar ngadon ka ikhtiar ka ba lapan khamti nga ngan chu ong na gkhti na so pa shu shang na shuki nga shu ong yu batrei yo tu shipai khile chitaw hable masuk banga syukran kalau wong yu jisu ong ki ong kum ni ong sngabau ong me dei ubawan na peneng ungai pi bau jisu dei badon boy nan ong mga nang ni lada kani ka ikhtiar ka banga ngayo nagahimaru kaktian jonga ka don bor gini gisipai jonga kan no tambe me wan na peneng ka ikhtiar ka mamedon mame kam dei na ka kandau ka dei ka na peneng lada men ong mame gini gijingpang bakan long kia kadai ba bacu kia balikan laban ban pen bakan kia aba me keren mame ubadan ke jing ke ikhtiar ka ba me yo no blai ku pa ba na fi u ong su ong nang tu tang de ktien nganang ni ngan ngai fi ka ta de ke ngan ong ko ne kalong ka secret kani kalong ka kare ka bari kani tang ba ki popon ki brio kim trebal skot ho nga kwa ba igene ba nyine le ban pentrikam fi igene ka ktien ka ikhtiar jong ka ktien mo ka ikhtiar jong ka ni ka ktien ka bangi kran ka de ka dan bor hadu kata masay perkhat igene ba ka ikhtiar ka bo ble bo au brio halor ka ktien fi kadan bor shisha snap ngani tu hi haka rukom nge jonki kasi ndai ka rukom nge jonki kasi menshua kilong wat ada kim snot ho e gane ki kinya ba kadan ka bor ka ktien kata ka de ka banga chet kadan bor na mga mi na ka bukum ka ka tmai natip haye gane ka bor jong ka ktien ni yo gane ka jingi kai wat haki long shua ki jingi menshua bangim ju kham kadan klumar nila hikai bahai ngi menshua de ki rang ba de ki temen de ki kemegi kpa de ki kini de ki bangim la ban syukran ka chabalau ngimla ban syukran ya ktien ka ba at ktien ngimla setia ban syukran kat balap kat baman misha syong misha mayo namar ka ika bangi kren kaja ki khasi ki ngai ka ta ban chua ngim ji sha ban ong la dang mi na yeng bangin ong malek no ma aying jingi kim shai ka ta ban chua namala da pipenan kam da ktien lek no ko mo pilaban yap to lan ti ai dan ke bashai kali na nga ki on ong no ong ki khasi ki ong ngani ai no shwa ma laning an jam no shwa kata ri ktien fi nga kwa nga nong fi ni ko por ki khasi ki ngai ki dan ki ba kren ni udi ro ki khasi ja ki kren ya kimrat ki shukran yo psen ngala yo snow la ka shkore kata ba ki kan do mar per sha yo psen ba e kim dan lat man petchen no ki shukran psen ya la ka jaw fi ka ktien ka bo ble bu au brio ka de ki iktar ka ba jrong wa kat no tam le ka ktien ka jo ble ka bo ai ha ki brio ki balatip yo Jesus Christ bala na nga ba mapi
nginget ya ke ikhtiar jong ke ktien ke jong play ka bau play Ukraine hagani ke Bible ke jinkular ki bau play ula kren berengim nget ya gini kan long la da fingai mudur ni urang ba sispa wang suang nang to da ke ktien ka biang inga kala biang un kia unu shikri Fila da fi snot ho ta kan ya rap ke jing im ja bi te bam kat ba lesing adon ngan hikai fi kindia da gani ke par Fila fi puli na ga Bible u Jisu hikai gani no Marcus singala hikai bai gani ke voice message ke muncua kana mabanga ya lentingan pun ke ma biang fi u Jisu lai kai bai gani haga gospel ke dong Marcus kalau nang ka ba kat way haga por ba ulet wat so do ding dumber u klem yo so Ukraine tu ding dumber wang na do menta nam dan shu ban khet so na me lano ru ta ka tei now Marcus no ba kat way de puli na do khat ba khat arte ter bin lab ba kren ba Jisu Ukraine yo ding dumber wang na do menta nam dan man khet so shu na me Ukraine But na pipuli ang nakhat ka ba, jungle nang ba khatway Marcus ka nakhat ba ang pogong, haba kila yat light min step ro kila, yo iyo tau ding dumbar ba ula yap til khong na do itian. U Petras tia ba ula kin ma pa ula ang kukin rat, hakimi tau ding uba me, tau ding dumbar yo uba me la tim, ula yap til khong no. Fika ktien bu Jisu Ukraine ka dunbar, kapilingo yo Petras. Baru Jisu angum lo vita yo Petras angum le u Jisu ye to ang ki yo mapi ye ga jinga ya play hagibe kintian kan ye transition ga klembet kan ye transition ni ga ang yo mapi ga jinga ya play han re ga jing shisha ka jing translate ka badai ga long yo ye ga ne ga jat jinga ka jo play ka ye ga jat jinga ka jo play ka jat jinga ka jo play ga dai bo ang ne shisha nga ang mapi bo no no ru ban ong hau no lo long balaran no sheduliao lada atu tin la ga dot no kan long ke rui ko bawa fi ke taga de ke jingi kai ka bangala kren bon sin teng itu ai on try pa no play ka dan ko par go play ula de ai ke tereng ke de ko par ngi bangin kren bali pim kren ye ke jing pang ba de ban ken ria na ga met jofi bali pim kren ye ke jing pang ba de ban ken ria na ga yeng jofi Balibim keren bagi bojing dom kinam bet setiaban kata ye yeng sam ki khon ki kti. Balibim keren ye jingker khu ge yeng sam keren ye ek e ba ha ki brio ge ba fisham. Keren ye jingker khu ge yeng sam ba bilet. Keren ye jingker khu ha ki jaka baro ge ba birong. Fini ika dan ge iktiar. Wat wit penan kam ba klai ge iktiar ge ba play why. Daka ba pilet ban kren ki tien ki sneeuw ki tien ki bom tei ki tien ki balong pershapen ban ye ki tien ki jom play nai long gum ta slot ho ba ke ege ba pi kren ke de ba de long shisha ma jule ye ne ga por ba nga tuai ki priu khatam ki ne ki yo ye ki ne ki min sim ksot ki ne ki bo jing dom ki ne ki jing mo ki ne ki tarno ki ne ki kini kam ksot ibu ibu le da dumandai ngajule igene ndaki wandra shanga ngam jukran ni tu ksot ngani tu ipinga kren bet yaga jingpulai ngakran ni kamba akitu gibreo ngayo ibo blay u pendap igu taktel wat da ka fona ba tua igi prigu ba pang taro ba pang so ba yo men simbaman ngai ka kakten ka bangi kren ka don bor ngayo iba ka trekam ki prigu yo jingpen kia lesine shitu ifeng ne ngayo ko ga message ki jrong ba haka por banga kren shabanga jingpen kia mena kini ki arte yo e ki tim ki jong play ha po ko to ga jing sen ka ba haka to ga jingpla jingi ga khat we bje banga kren shabang ka jingpen kia ka man jong play don ko ga priu ko khat kandai snam ngam jula shu ga banyang ban shong namar ba kadan ka problem ho spine jongka ka jing im jongka kala shilong be le sigala banong no kala kut Henry haba ka snap ngangam tip ngangam itu ngangam tip shanu kita Henry kiyo snow gitu bat ngekeren nang tuh gitu jingpen kia
Tuai de jinga nang tu na poka ma nang tu na recording ban iplat na tu si Sunday kanwe bijing ngayo iba katu priu ke thok de message ke jrong ba kayo kya adim khat kandai snem jong ke jing shitom ke bakala sumar ke leng bat mdan shu bala ban ai jing pin kya ika andre na mar ba ka nget ye ke iktiar jong ke tin ke jong play ka bangang kren klem de tip shanu gadan andre itu priu yo ke kamba ngayon iba kanina trek ama dua mentang sini. Bau ni orang ba sis pawang nai da wan siya. Su ang nang tu de kekien. Usyakri jangawan kia. Uji su ang ulas ngau pela. Ulas ngau kendit. Ba uang ini kekien uang ulap hai sikipai ba baca barok isenran uang ngam sim syam kat kanina jingai wat hai Israel. Fi balai uji su kendit. Ukendit nama balai umpai perkat bayakan ni jing snow tho uyo pen ban na brio ubamle jing sang ukhlem yo na gi brio gi beshikri play uyo na brio ubakhlem le jing sang kataga de kaba pen kendet yo jisu balai kendet namar usngau lengo kumno kini gi bobot yang akti gejat ndan weiru besno tho ke khon jo Jairus bu pha duai uang ne uang nakwa mendawan kata asyadu iye ke kenthe ge bapang mi islam ke mi ne yeng kada kata upapang nyang tho le uang trai lada memang mela ban pen kia ujisu ukta ban kia ukta ye ketuka ye har tu snang nain yo tu khono bla ra ke krong ukta ukhya ke khwang na ngi fiye ni par ki popun ki be yok ya gi dei hadu bo ndakta tangu ni brio udan ke jings no tho ba kham jleo ba bo jisu mut ban le dwai yo ni shakri jong o ye uni ra ba sis pawang nai da pen shitam hana ifini wakar ke ta ktien nai da pen shitom na wala ru yeng jonga bale men pen shitom ba men shi ong nang toru kani ge jing pangkan ha ban ko ngo na ma medan ge iktiar ge ba mekran ya ka bala pen ko bor men bedang femte wat mangi men ta ge beshikri yo blay ngidan ge bor ba ha bangi kren de ban no ha bangi ong ka de ban urlom met de dwai ba blay un ko khoi fi met ge sni bale pim ngai wat men ta ge sni kat manganang kren manganang neru bale pim ong trying ngai ye ne ge kte na dan pe ju pi snap ak ne ge par fidan pe ge jing pang ba e fidan pe ge jing shitom ge bamla shu ban sumar les fidan ge jing pang ge ne ge par kanu ge jing e ge ba fidan ge jing im jofi mde tang ge jing pang kanu ge jing e ge ba bi kendo la da fi ngai men ta ge sni pim tip ba kan dan ge jing pin khia ngan kren nang ne nang ne la da ngakren la fidan ge par bi shal ye pisno tho ige ne iktiar ka jinkir khu jong ge iktiar pinyo ige Jubab ge jingam nan duai no age ne ge par ba ngakwa ifi ba pin yo ige ne ge ktien ige ne ge klema snap ha ne nan duai nang ne ke ige jingpang ga ba bidan bokti nan duai nang ne ige ne ge ktien na ngadang keren ne ge ktien jong play ne ge par nan duai no age ne ge klema ko pa ha ka keten ka jong jisu kat kum ga ne ka Nongrim jong ga jing ka ga bangi yo man ta sni bau ni ramba sis pa unget haba men shu ong kan kia bat ngi yo I uyo shay ga jing kia au shakri jo ngaru nang ni ken try nga twai da ga jing nga kren ko pa ga to ga jing pa nga ga kle ga sinus problem be na ga jing em jo ki nga kren ga jing pen kia to ga jing sta ma ga skor gi kmat ga shintor au tle ji ki ga bniat kren to ga jing pa nga ga rendang go try ga shadam haki haga kpo ga try nga try a play haki penta ga met ga jing ki ga bispo ga try a play ki jat ki ti shi ni shro ke sni do ga jing ki
Try ngakren na play ke jing pang ke snam, hagi siang ke try. Ngakren ke jing pelat ke jing pengkia. Ngakren ke kamba ke keteng ke dong Jisu benar Nazareth. Ngakren bahkan jaga jing pengkia, daga jingat ke keteng ke dong Jisu. Ai gini ke beri gini omat ke kamba. I could try habaki pdiang gumba uni ramba shispa pdiang ke ba maong. But uyo ege jingpen kia au shekli jo. Try kat banganan keren ni long kia aga keteng ke dong Jisu. Pdiang ege ni ke kamba no play. Play un ke khui pi. Try nga aingo ime ba ke ege banga keren nga ngai. Bakan ja ke jing im jaki. But try nga ai shime ke buram. Aga keteng ke dong Jisu mi tuai. Amen bad. Amen. Tu blei un ke khui pi ku blei shibon.